Dalydikin College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program, that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Dalydikin College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.ladyskincollege.edu.in. Ngi ong ngi la ïaid katne phew snem ïa kane ka state, la dei ka por ïa ngi kum ka jylla kaba rit ruh, haba ngi don artylli ki jaitbynriew ba ïapher ha ka jinglong lane ha ka ktien lane ha ka dustur. Ngi ong kaba suk tam eh ban ïathaw ki aiñ hapoh ka assembly na ka bynta ka interest jong kano kano ka jaitbynriew. Ite i ong beit ïa ngi, phi ki nongbud jong kane ka party lashai shisien, ïeng skhem ban dawai ha ka Khasi Jaiñtia State, kaba dei tang ma ka ka solution ïa baroh la ka thungkang thungjang. Ngim donkam ban ïakren ïa ka percentage jong kata ka population, ka jingdon bun paid u Garo Khasi. Ngi da kaba ïasuk bad ki, da kaba ïahun bad ki. Nangta kiba bun kiba ngi dei bad kane ka bynta ban ithuh noh ïa ka ktien Khasi jong ngi. Lada ngi dawai Khasi Jaiñtia State, ka ktien jong ngi la long lyngba ka ktien Khasi. Bad kiwei kiwei ki jingeh jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ha kaba dei ba ka khyndew ka shyiap i pynkynmaw ïa ngi ba ka Khasi Jaiñtia State ka dei tang ma ka ka solution na ka bynta ka lawei ba jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi, Khasi Pnar. Kata ka long kaba i ma i jong phi. Te na kata ka daw ngi bad ka General, bad ka Garo State Movement Committee ïa ka Garoland, haduh mynta ngi la form ïa katu ka coordination committee, ha kaba ki la buh ïa nga kum u chairman bad ïa u ba wei na ki rangbah nangtai na poh Garo Hills, i Bah Nikman Marak kum u co-chairman, ban ïa bud dien ïa kine ki jingdawa ka jong ngi kumba ngi la don naduh ka por jong Bah Hoping bad i Bah Clifford. Te ïa kane ruh, mynta kane ba ngi ïakren ïa ka all party meeting, na ka liang ka JNC ki wan mih hangne na ka bynta kata hi ba ong ba ngin ïa don ka jingïakynduh ha kane ka taïew. Shu jia ryngkat mynta ka sngi na ka liang jong ka sorkar ki pynlong mynta ka sngi, te na ka liang ka JNC ka la long kyrkieh than, hynrei ki kwah ban ïakynduh ïa ngi ruh ban ïakren. Sngewthuh jingmut ha kaba dei bad kane ka phang jong ka jingdawa na ka jong ka state.